ต่อหากนี่ก็ปอนงาไองูอยู่เปลย์บางิละบันวันเชฟีเรื่องบางนี่ก็จิงด้วยในเสบรอชิกตางาไอจิงเครนหอยมันตายสิ่งrunganไอก็ไปก็จิงเครนตั้งบ่าเลสิฟิลาบันนึงงอบางไอกันนี่ก็จิงด้วยงักว่างันนี่ทุยฟิกันเดียดบะเลงรวายกันนี่ก็จิงด้วยกันนี่ก็จิงด้วยก็ได้ก็บ่เป็นกันมาอย่างอ่ะบ่ฮักสงี้ก็บางไอตีแล้วก็จงก็จิงเอ็มโชตรายก็ถ้าก็ได้ฮักพระตริกจงบนายออกโทเบอร์ขัดขันได้สปาพระพุญโญฮัดเดียนบางพายโชเบลย์บัดเบลย์เป็นเอ็มยังอ่ะละขัดยังอ่ะบางไออยากไว้นักสเปเชียลนัมเบอร์บัดงาไองูอยู่เบลย์บากันนี่ก็จิงด้วยฮัดเดียนบางกลากับบ่หมดก็ได้ก็บ่เป็นเจ้ามัดยังอ่ะก็ได้ก็บ่ขตายังก็ดอโนดจงอ่ะน้ำมันดันชิบอนกิจิงเกตดันชิบอนกิจิงกิจิงเอ็มอะไรงาโยอีบาอุเบลย์อุลองอุบลาอุลาเป็นเขียยังก็เม็ดจงอ่ะอุลาปลายยังอ่ะนักป๊อปนักจิงลองบริมบัดอุลาเป็นเอ็มยังอ่ะนักจิงเกตจงอ่ะกิบเขียบารอนักตะกดาวงายังหังเนบันไอกันนี่ก็จิงรวยบัดงินวันเชฟีร์มันนี่ก็จิงรวยงันรวยกะฮักกตีนอังกฤษนึงคงบัดเดียนก็ตั้งงันสรวยกะกตีนคสีงักขวาฟินีไอชางำขวาบังกันรวยหังเนบันเป็นอีบังกันนั่งบันรวยเรื่องรวยน้ำมันกันดันก็จิงเป็นกันดูโนเบลย์บัดกันนี่ก็จิงรวยกันลองก็คูบารู้อยู่ฟีฮักบ่ฮับพิสงับยังกันนี่ก็กันเตียนกันนี่ก็จิงรวยกันได้กับบันวันระไอฟีเชจันจงเบลย์บัดพินละบันชักรีอุตรายงเงยอยู่เบลย์อุนก็คุยฟีกันนี่ก็พอร์บัดพินยอสงาวิกันนี่ก็จิงรวยงเงยเลรฟิสงับยังกันลิริกส์แล้วนี่ก็กันเตียนกันบัดนี่ก็จิงรวยกันลองก็จิงมันตัวก็บัคราวอยู่ฟีบัดนี่ก็ยิงก็ซ้ำแต่งแต่ด้วยบ่เบลย์อุนก็คุยฟีเรื่องบางนี่ก็จิงรวยบัดงเงยกันยรับฟีรูบัดพินสงับชิบเอ็ดยังก็เตียนก็จงเบลย์ก็บังกันสะอายฮับเร่งจงฟีคุเบลย์ชิบอนบัดพิสงับยังนี่ก็จิงรวยคุเบลย์ชิบอนอุเบลย์อุนก็คุยฟี There's no problem too big God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storms too dark God cannot calm it. There is no sorrows too deep He cannot soothe it. And if He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my brothers that He will carry you. And if He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my sisters that He will carry you. Amdan jing kiba crown ba play la pen kya. Amdan lumba kiba drum ba la pen ken ria. Amdan jing at pulun ru ba la pen jai jai. Amdan jing snow si bak tan jing dengan la ban na. Ada u ba ya jing kya ka play. Lord like eternal Ngatit pa ula pa ya jing in jompi Ladabu pa ya jing kya ka putay Lord like eternal Ngatit pa ula pa ya jing in jompi oh oh wow
jing jata happy la dau baya jing kya ka putei alona ki terpe ngati pa ula ba ya jing enjoy la dau baya jing kya ka putei alona ki terpe ngati pa ula ba ya jing enjoy upang wan pihanga paro kibakya nganay kajing jatan happy upang wan pihanga paro kibakya nganay kajing jatan happy ang ay kublay fi baro ang nagapor haka kerteng ga bathiang tam ka jong tribe nong panimbi ajung Jesus ngai nguyo blay bang iyo pan wan biang shafi lang mag nag media ban sam ka tin ka jong blay nak nag jaka ni pastor PR ding do ngai nguyo blay ba manai pastor ga ai ni ka jingkran ki bal adab nangai kalalong ka jingker khu kalalong ka jingmantoy ka jingim ka jong fi way pi way ka tin ka jong blay ka ong nakasam ka ba shis pakat khandai ka khot ka ba shis pasan kaktian ka jong mai kalong ka sharak ka kichat jonga ba ka jing shai ka lentia jonga ping em ni ka sngi ka ba ka sngi ka ba chenjan ka ba ngim tep lano kini ki ai kin kot lano kini ki jingpang kin kot ang negeri ka jongi ngimla ban tep ngimla ban perkhat renga kwa fi wai pi wai na ka por hapdeng ki jing khuslai hapdeng ki jing janjar hapdeng ki jing bun kam ki jong fi la se nga kwa fi na ka por fin pa ye kaktian ka jong blai lada fi pa ye kaktian ka jong blai na ka por ngai kalong ka jing ker khu ka jing em ka jong fi i wai pi wai namar kaktian ka jong blai kari kaktian ka jing em ka bom jukot ka bla ban ai juba ka jing em ka jong fi tek na ka por ngin lai ban ngap noi kaktian ka jong blai to hagini ke por ngadon hagini ke jakai ke ban ai kublai fi namar ba fi snap igini ke jingkren malaga sunday Badagani ke poru nga kemen kata-kata bangan yo ban wan biang segi yeng ki sam ke jong fi bat kalong ke ika kabu ke bekrau bangan yo ban yeng nang ni ban syakri shafi bat ban ai ke tin ke jong play ke bem ke balong ke jing shai ke balong ke jing mentoy ke balong ke nongrim ke bam kelashu bat ke ba ngala ngan ong hagani ke por ngi em agi sngi ke ba lada mdai de ke tin ke jong play mdan jingkerman ni ke jing em ke jong brio kin nong rem jong brio kin kelan re kin nong rem jong ktien ke jong play kinum kelala no lanuru nakata ka daw nga ai ngu yu play ba fi snap bat baro shi yeng nget pi pet akini ke por bat lada pidang bun kamru nga kwa fin sha shipor ai ke ktien ke jong play ke bangan kran akini ke klemat kan yo jaka ka do nut jong fi namar kan ga bangan kran men ga sngi ke dai ke badon kam adu kata kata ka ban long ke jing men toy fi ba fin poi shi ke thong jong ke jingem ngai ngu yu play shoi ke bangania chkhmat agni ke khubor ngasngu yu play ba hapdeng jong gini ki kat to kat ne ke bang kran ni ke khubor link ba gini ke youtube link ba gini ke video nga ai ngu yu play ba de ki hajar ki bri ki yo ban page ha ke shita yo bat kala long ke jing men toy ke bekrau ha ke bang yo i hapdeng ha ke por bang polite malang ke sunday min step ha ke por khat we bije ha bang le itu ke live chat nga yo i don chibon ki baya le itu ke live chat bat nga yo i ki bon hi ki yo jingker khu bat nga yo i ru khambon ki ba ai ki comments jong ki bat nga puli ki bat nga snow comment hot wala ngamla ban jubab you feel ni ban yakran bat fina ngamla ngan ai comments iwepi way andai nagari ke jakanga shimi ke kapu ban ai kublay fi ke biju snap bat ya fi ke bandang snap menda ke sngiru ublayun ke khu fina mar habang kran ni ke ktien ke jong blay mdai tang baka wan na ke yeng jong fin regulate shekeleng ke ri ke jat ben riu keleng ke jaka bat wat shabar jong ke ri india ke bri ke snap ke besngot ho ke ktien ke si jantia jengi nakataka daw nga duai ba mentay ke sni lingbag ni ke khubor kalong ke jingmen toy ke jing em ke jofi fi ke ni ke khubor ke bangan kran ke ni ke por ke dei ka bangan ai kerteng ka snap hai ke ni ke kerteng ngan ai kerteng ke ni ke khubor mentay ke sni ngan ongum ne nakajaka jong ke jingkor dit shaga jaka jong ke jingker khu
naka jingkor det shaga jaka jong jingkor khu jong blay kata ka ke khubor ke bangadan man kran na ke por but chuai ke bangan yalam pi ke tin ke jong blay nga khwangan ongum ne la fidan menta ke jaka ka ba pi kordet la fidan menta ke jaka ka ba pila bakla nga boy de ke tin dan sibon ba ke brigi ba bakla mjudan brio ba betlot but nga khwangan ong fi ki dan ki jing bakla ke jing em jong fi ki ba pila kum bakla sibon ke jing em but pi shong hadu menta ke sngi ha ka ba man la ka por ka tang wan ka tu ka jing e ken mau ya ka tu ka jing bakla ka jong fi ka ktai ka jing mot ba de ka donot but ka rap yang fi sedien de ki bon snam but pi babe pi shong ha ka regret fi shong ha ka babe but dai na ka ta daw yang nang ne ban hikai ni ka tien ka jong play na mga kwa ba pin job man ka sngi ya ka tu ka jing bakla ba pin job man ka sngi ya ka tu ka jing babe ba pin job man ka sngi ya ka tu ka jing kot lat ba ka jing du jing man na mar ka tien ka jong play ka dan jubab ka jing em ka jofi u jisu u lang ka jubab u play u banganga kren nang ne u de ba kraw u man sim kho jong play u de ba hikai ngi ya ki nong rem na ka tien ka jong play bangi don ka linti wat ha ka jaka ka bam dan lada fidan mentah jaka kaba pisngo tro ko mga ai kerteng fidan ga jaka kaba kordet fila bakla pim sngo tro sho ya ga jingya nanti ga jopi pim tip sho no pin pai ka yeng jopi ga pat ka pra ka jingya dai jopi le se ga bakla ka relationship jopi kala bakla le se dan preng jopi fidan preng ka jingya nanti kum gi khna samla le se la bakla ka shong kha shong man le se bi bakla gi bon gi rukom nga kwa nga nong fi ka ni ga khubar kan ya rap fi haba bi pai ha ga kum ta ga jaka naka jaka jong ka jingkor det shaga jaka jong ka jingkor khu but yakane ka jingkren ngan sim tang na ka wai kalno but ka kalno ka bangan kren ang ni ka dai naka kitab root haga bible kane ka kitab root kadan sibon ki eki beri hapo jongka ya ki banganum la ban kren lot wat hagini ki khubor hanangan sim tang khndiat ki balong ka benta pedeng ya ka ban yarap fi ba phinle kumno na pi pai ga jaka ka be namar jan baro ni dana ga jaka ka be fin da reus paro fi dana ga jaka ka be pit na nang na stadru pi chai pai ga jaka ka be da fi duk lele fi pai ga jaka ka be nda fi dana ga jaka ka ba phim da nang da stadru fi pai ga jaka ka be dai na ga daw baro ni chai pai ha ga jaka ka bangim tip sho kum nong in le na khwa ba ga ni ga jingkren jonga kan ai fi ga jing shai na ga ga kitab root ka ba kiyat ga lenti ga be kum no play wi alami ki na ga jingkor det ga jaka jong jingkor khu ga jong play but any message kan kir khu fi mta singi singap ha ngan pulino ya ga kitab root na ka lendang ga bening kong na do ga khat ga bening kong ngan puli ha ga do ga khat ga besan singap ngan puli ga ongum ne ha kita ki skimen bagi nong bishar kidang bishar kala dan ga nem sneo ga riba we brio bana Bethlehem Judea ula let chong shigari Moab ma u ga tinga jong u bagi khon shin rang jong u argot ka kerteng utau brio ulalong weli melek ka kerteng ki tinga jong u ga Naomi but ka kerteng ki khon shin rang jong u malon baru shilion kinong Efrat ken na Bethlehem Judea kita kila la wan poi shari Moab but kila saangta u eli melek utunga ga Naomi ula yap no ula i no yakabe ki khon jong ka argot kita kila shim kurim haladin ki kintai Moab ba ka kerteng ka wei ka long go Orpa ka kerteng ka wei pat ka Ruth te kila shong hang ta ko ship house nam malon ba shulian ru kila yap no bro argot ba ki ka kintai la i no wei brio ba la yap ki khon shin rang jong ka bat utunga jongka fi kanega dai ka jinkran ka banga kwanga nong fi ui ba kanega yeng ka poimenta haga kordit hapdeng jong nem sneo ka ba jang tayari Bethlehem haga snong Bethlehem ngamot nong haga ri Judah u Elimelek u brio batip yo blay u dan ga Naomi ka tengah jong u baro arngot ki batip yo blay ki dan arngot ki khon rang u malon ba shilian bat kini baro shiyeng ki dan hapdeng ga pressure jong ga nem sneo bat haba ka dan ga nem sneo ki dan hapdeng ga jingele bat ki perkhat ya kaban petri shipor nakani ga nem sneo bat ki petri shamo ki ya ga Bethlehem bat ki let be ban shongno shamo nga kwanga no fi khndiat ngan krani ta fitim nem nda haba ka dan ga nem sneo ga jingem haba ga krani ga nem sneo ki dan ga nem sneo ki bobo na ga jingem ngam krani ga nem sneo go majang ne na ga krani ga nem sneo ga jingem
Kidan ki por ba pi kendo jingpang kalau ka nam sneu fi. Kadan ka por ba pi trai bi kita pimlong kada ka nam sneu fi. Kadan ka por ka ba ka yeng jong fi ka pat ka pra ba pi pai ka jaka ka ba dan pleng jo pi do no wa ki ba ba tan kada ka nam sneu. But nda ka wan ka pressure jong ni ka nam sneu ha ka jingem jong ki brio ka wai ka ba ngi sha jo i ka dai ngi sha chim ya ki rai ki ba bakla. Badai ni kita kadang anut manang Elimelech kan Naomi ki shim ki rai ki ba bakla. But I ya Bethlehem Malaysia Moab ngan ong fi kadai ka jingrai ka bakla baling ong bakla namar ka ktien Bethlehem nga khwa pin sngoto ka Bethlehem ka snong ka David ka Bethlehem ka jaka ka balakhayo Jesus Christ ka Bethlehem ka jaka ka pitip bo blay na penang udah jit kerpang ini ka snong wala na ka tang ka snong red hendrai ka jaka ka bo blay udan but ka ktien Bethlehem ro ha ka ktien English kamot the house of bread. Ka yeng jong ka jingker khu. Ki mi no na ka yeng jong ka jingker khu ki lai chamoa. Siya ka jaka jong ka jing mani blay tau. Ban na yu ban pet ri na ka nem snew. Siya no pin pet ha ka nem snew. Lada pi pet na ka jaka ka badanu blay. Filet siya ka jaka bam danu blay. Pinyo I sipor kawanra relief. Fitingan nang ta sipor. Hendrikin mau haba pi pet na ka jaka ka badanu blay. Pinyo I ha ka jaka ka bam danu blay. Ka jing ka ba khamjur kanwan. Na ka taka daw nga kwang anong fi. Kani ka jing kran ka ba nga kran fi na ka sngi ka day. Baka Naomi u Elimelech kishim yagarai ka babakla. Ka point nga ka baningkong ka day. Kishim yagarai ka babakla. Nda fi shim yagarai ka babakla. Finyo ikan jagani. Pai hantaya Moab kung mga ladep ong mene. Kita na ka jaka ka ba iku makabiyang sipor. Handray ka ba sngosi ka day bau Elimelech u yap no. Nda yap u Elimelech haga rinong way la I reuken tay yaga Naomi. Elimelech ka kerteng Elimelech siya nga ni tu shuay ka takhan dia. Ka kerteng Elimelech kamot my God is king. Ublay jonga udeus iem jonga. Kabamot u Elimelech udeus briu batip yu ublay wim. Ka kerteng Naomi kamot kadai ka kerteng ka basngaw tenat adu kata-kata namar Naomi kamot pleasant og no de giwe kentien kadai ka basngaw tenat bat nga khwa nga nong ifi ni ka por pi puding ni ka Bible ka kerteng Ruth kamot friendship kadai ka balong paralok kidan ki jingmot apa gini ki kerteng nga sngaw lengo bau Elimelech yela dia u kerteng u Elimelech kabamot ublay jonga ulong siem jonga. Kan Naomi ka kerteng jongka kamot kabasngaw tenat. Hendrik ki kerteng khon pat da kabam sngaw tenat ngam te balay. Tagadawan ong ifi waju kerteng khon klumar. Namar ganingan kita ay ki khon jongfi. Waju kerteng style namar teng fi kerteng ka style pim tip ka jingmot ma teng ki poy siya kabam dayo. Ban nga khwa ngan ong ifi ganing ka por snga ba. Ki kerteng yung khon rang jongki ubaningkong malan. Malan fitip kamot kumno agaktin English. Malan agaktin English kamot sick. S-I-C-K. Sick. Kapamot upapang. Imat day na ganing kerteng bau pang baru yap no tang sipor. Shilian ru kamot pining P-I-N-I-N-G kapamot pining kamot uba sngelsi uba dana pedang ke jingken mau pat dot note uba shuim haga jing babi uba shu sngelsi shu pat dot note bat nakata kadang nga sngelengo balailit kertangi ni ki khon beran ngot kumne bat ki yakendo iga jing yap ke batang sipor namar ki kertangi ki haga takarukom ke bashudap daga jingpang ke ktien Orpa ngani thu ifi kalong tikat kum ke kertangi Orpa kamot stubbornness. Kabamot kabamenti kabakuman. But nga khwang anong ifi ka kerteng Ruth kamot friendship kabasngautanat kabalong paralok. But piyu iya ganigan lenong hangni kadan ki kerteng kabasngautanat but kidan ki kerteng kabamsngautanat. Hindi ka iga bang khwangan kran fi ndagi paya rim Moab namar ba ki shimig rai ga bakla u Elimelech but Naomi ki shimig rai ga bakla ndagi paya ngne u Elimelech u yap no tang sipor
nda nda yap u Elimelech u no ega Naomi but nda u ega Naomi pi pulin ega Bible ka ega beja ka Naomi ka sa riu kan tain ega dang tengan nama udan umalan ba Shilian and rei umalan u yap no u Shilian u yap no wat la da ki ladan ki persakurim ki jong ka Naomi ka bamut ka tengah ka jong umalan ka Orpa ka tengah ka jong u Shilian ka Ruth kini pero angut ru ngani tu pi ki yap no but la tang para riu kan tai la ega Naomi la ega Orpa la ega Ruth bagi syong kumne hagari Moab but kaniga Naomi kalong nong way hang ni but minta kapoy haga jaka kabasamar way kapoy haga jaka kabaga regret kapoy haga jaka kabakam nut chui kabanet pai sharila jong nama kala sngaw le ran kada day kabriu kaba labanong no kabakor dit ka Naomi nakatagataw sa ay kirtang ngini kubor jonga naka jinkor dit shaga jaka jong ka jinkor ku but pipulin ang nga Bible kaktian ka jong play ka angkum ni sngap ha na pipulin ang ni kaktian ka jong play ka hapden jong kani nga mga ajing ikaifi nda kala ja kani ka jingja ka basngosi la lut la dulut ki ba it beton la yap lut la kut lut ndan lat la khang lut ki linti ki lat baro shong nga rinong way marway ka shong ka Naomi haga jaka ka bamdan manu balaban yarap kini ki riu kun tay arngot ru kini ki try shnong nang ni ki balaban inoy ka no no sngi ndray ka way jing hikai ka bang kwang ani kai figadai kan Naomi ka dai ka brio ka ba tip yo play ba im wat la da kala shim ya rai ka ba bakla ba ka bot yo tunga jongka ndrai minta ka ka brio ka tip yo play ka le kum no hapdeng jong ka ba kum ka ni ka por ka khlem ki jing mot ka khlem le ye ka shong bet ban young scambet ba play da ka jinga ka khlem rai ban net paino sha Bethlehem ka khlem rai ban le da kumway ban na dai ki way ngani tu ipik Naomi ka dai ban no yap bandai de ki way ladangan kran ngini sngi ki jingi minta bandai de ki way ka Naomi ka dai ban yo brio de ki way pat ang to Moab way din way ban ka la shu im lingkar im klumar and they can mau ka Naomi ka dai ka tip yo play ba wat la ka la du lot bar khat ka tip bo play dan ha ka jing im jongka ka ta ka dai ka don kam tam ka jing im jonga ba jofi but people in the Bible can Naomi ka khlem ki jing ngan ong fi ka tien ka don kam debat ba ka tien what ju shimrai ha ba pidan ha ka jaka ka ba pila bakla what ju shimrai ha ba pidan ha ka crisis ha ka jaka ka ba pidan ha ka ba pimtip chukum no pinle kila jaga jing kordet ka jingem but piklu mar tlim ka khli ka jofi pai sha khaman dumlang sha kadiang rumlang pet sha din dumlang sha khmar rumlang le kum no rum sngo tho namar bala bakla ndai minta ka Naomi ka khlem shimrai ka snap bet ka shong bet ka yaine bet baru play ha ka ni rinong way ka snap bet jar nga khwa finio e ka taga nong rem ta sngi what ju shimrai kirke what ju rai kirke aba pidana ga jinge what kala bakla si sen minta ka num bakla arsin kala bakla ba ulok jongka o Elimelech minta ka num bakla arsin min shua kay kendo iganam sneo kila bakla man shim igrai minta ka num shim shu igrai namar kala bakla si sen nga khwa nga no fi aingu iblay ba Naomi ka tip igani rukom kala shong ba yang ni snap ba but nga khwa nga ni tu fi kat shaba pai ga ba yap suda kat shaba pai ga jingdo jingkan man pet shala dim mi don lat pai byang shi jing em jongka ka sa satang ga jing babi handa ga ni ga bri ga shong ba but ka snap ba but ka up ba yo play kita ga ga ktien ga nga khwa ngan pen ifi namar finde pulin ang ni khna manun slam pi pulin ang khat ban riu ko on de kum ta kala yang lam ki persa kurim jongka ya ga net pai pat nagari shagari Moab nagari Moab na bakala yo sngaw hari Moab bau trai ulawan ban I yala ki brio da kabula ai kpu biang yala ki jong ki brio kabamut kanem sneu kala kot u blai uan biang bat kayo sngaw bau trai ukuran chaga do not jongka but kadang kijing sawa ka bakin jaman sim bau play ula one ban cut biang ika but bakadang biang ka present zone play hapo Bethlehem but day na kita kadaw nda habaga yo ya kita ka signal bau play ula kranika ka yo snow bau play one biang hangta ya po ka riga jongka ka brio kani ka brio ka le igani ka kam ka mga kwa nang fi bot iga jingle jongka hapdeng jongka bakum kani ka jingklumar nda habaga yo snow bau trai ula kranika bau wan biang Bethlehem ka shimmi ka rai ha gani ka por shimmi ka rai ha ka por ba fiyo snow no play what you shimmi ka rai la da fi klem don ka saki po ka do no jong fi what you let ye ga ba shule shong shit da ka kle what you let da ka ba fi pet ga circumstances and ring a kwa pin shimmi ka rai din ba fiyo snow kani ka ktien ka da ka kham juleo ka da ka ba don kam u play la da fi up out rai plen ka jing un kranifi
dan ki brio dwai yam chi yam ma je pim ju skap ba pim ju skap u blai wong kum no fi ba pishu pa dwai pishu yam pishu kulumar nga khwa ma da singi bot ye ga ba na umi gale kayo snow no try bale ga yo snow na ma ga dwai ma la singi ka ab yo blai try ga shong ning la bakla ndri try nganum le ye shu menta ngan ab bet men on you but hakawe ga singi kayo ka signal no blai ba blai kuren chaka ba wan biang a Bethlehem but marsin yo snow signal kan ik brio kam dili kam pen slam kam benot ik bayap kam benot yu elemelek ubela tep kam benot ik tuki malon chilian ki khon chendrang jongka men to yu ku ding fna ku to lom jing tap men to yu ku bayap men to yu ki tuki ek nga khwang ani to bi ka yang jot ka bayap ka layap bat men ta kadang im bat kan lek shega jaka ka badan blay ba im bat ka ta ka de nga khwang an ong fi hadien ba pio sngau ya kan ik ktien ka jong blay ka nga kren mangaru men ta singi Lada finut ban yang jot ban bot yo blame na gasi ngan ong bet ye fi ni gepor I to ba pila bakla I to ba pila layap I no I to ba pila regret bro siata I yang jot haba pio snow ni tin jong blame kan long ka jing khu I jing em jafi ka ba snow si gadai bagi brio ki kot tang ha ka ba ki ong ba nga snow to nat ni jing kran nga snow to nat be tu pastori kran nga snow to nat ni ka khubor ka wali sa ko na jing snow to nat nga kwa ba pio snow kan mau ngala ong fi nga kren namar bangan sipendap ega program nga kren na mga tip ega ni nongrem lada finut ban yang jot men tabanong try ngan I gitu ko bayap ngan I no ega to ko bang regret ngan yang jot ngan let chiga jaka ka bang yo sngo nga khwang ani tu fi finyo I kan kelalong ke jingker khu fi na ka jaka jong ke jingkor det ka yang jot le fi puli na ni bible ka ongum ne khat ka ban nyaw ka ongum ne kala mi no na ka jaka ka bakala don bagi kita persakurim jongka bro argut lembat ka bagi lalej bot bat kalalej ya kalenti kamalej paino pat chagari juda pipuli nang ni Naomi gadan problem benda namar kadan argut kini ki bedena Moab ki balong ki persakurim jongka ndaga shime ni rai kadan problem ber kini argut namar kini ki wet ya ka shanga nong fi ni por da fimut ban shime rai ke bedai dan shibun ki ban wet defi la finot ban yang ban ilot yeki eke baro ban num pensngau bahai brio ban pensngau bahai u play finio u play ni alama fish badai kan Naomi kala nut ka ong ni bro argot sa ma piang ni pidai trashong ni Moab nga le Bethlehem namar nga yo sngo yo try nga ngambot igini ki bayap nga bot yo try namar try don na Bethlehem nga net pai bat habaga ong ikata bro argut kini persakurim juga ki yam ki amut ban bot ika bat kani kan Naomi ka snotho ye ki brio ki bot ika ngakwa bangan ong fi snotho bat no piyat mentagisngi dan ki brio ki yat bat fi ki balong kum gorpa dan ki brio ki yat bat fi ki balong garut mengakwa kan ong fi Not ban yang jot wat let up ye garut wali up ye orpa yat be chkhman fi yu I hang ne ka orpa ka bot ye garut ka yam ka bot ye Naomi ka yam ki yam bro argot bar ki yam ka Naomi ka ong ini kiten kong balai pin ye yam namala da pin bot yang ala dangan yo brio hang ni gemet ban la dangan nakhun chinrang la da pin up adu tau khun jonga unde he pi la yetemen nak ta da komen toy pin up yang mentoy shong lim owap yo digi we brio pidang don por ya up ni nganga de bala temen ngam dan ye sho ngan le phai sigari ke jonga namanga yo sngo yo try kan ka orpa ndaka yo sngo bakaru kan Naomi ka ong mentoy sho pan bot nakaliang jong ka do him dan jing mentoy sho ka orpa ka do yaka bar ka paino sha Moab kata ka dai ka jing shakar blai ka bangayo I ni gisngi dan sibon ki brio ki bot ya ki weipan tang na ka daw ka jing mentoy jong ka buram brio ki bot tang na ka jing mentoy jong ka jing walit chakri u blai da ka rukom walit chakri u tribe yo I bagadan ka jing mentoy ka do bagadan ka jing mentoy ya ka buram pertai bagadan ka jing mentoy ka weipan walit chakri kum ta fi ka orpa ka long ka dur jong ka jing shakri blai ka bakan ja pertai nda haba ka Naomi ka khlem ai ka bagin jado ka yo I bag dan jing mentoy shi bagin jado ka I ye gani ka nong yalam bar ka le chmo bar fi yo I khlem pau kerteng shi atat ni brio haga Bible ai ngu you play bag Naomi ka don ka jing shlur ka ong bet let no na ngam kwa pan bot yang ada ka mentoy jing jing jado what would you mong haba ki brio ki bot fi ki I fi haba pi snotho ba pi le ya ka badai
Haba pi snel tro ba pi yaad ba du try. Haba pi snel tro ba pi boat e sur ge jong min sim kho jong blai. What you ship ting la da kita ki brio ki e pi marway. Na ma la da pi boat you try pin poi ge tong. La da pi pin snel ba hai ge brio pin poi shinu shinu. But I know you play ka Naomi ka long ke inspiration ka de ba I min sim ka de ba hikayingi kum nung ing le ak pleng jong ge kordit ka Naomi ka khlem nuot e ngamot nang kala nuot banum compromise kala ong bet ye ko orpa kilet no but ko orparu namar ba kayo ipam dan jingmen toy ga do kala do ye ga kya kurim but kala pet no ai ngoi ublay ba ga Naomi kanut ban yat bet chakman e ko orpa henry ka bible ka ong ka root kala sno but ka kya kurim kamot kala sno aga Naomi balay ka root ka sno aga Naomi syangan pen ifi naman ka ong gumni ang rekhat ka bakatsan kala ong akmi kita ka para tengah jong pa ong ka Naomi ka para jong pa kala paino siya lagi brio siya blay jong ka paino maparu na diyan ka para ka tengah jong pa and if pulin ang Bible ka root ka jubab ka Naomi ka ong wat kerpat nga bangan klat no na pa ya ka ban paino na ka babot ya pa na ba siya ka ba panlet ma pa hang tangarung an let ba na ka ba pansyong basa ma pa hang tangarung an syong ki brio jong pa kilong ki brio jong a baru blay jong pa ulong blay jong a hang ka ba panyap ma pa hang tangarung an yap hang taru an tep yang to try un le kum ta yang ba tamru la da e sa tang ka jingyap man penya khlat yang na pa pipuli na gini ka Bible ka ktien ka jong play ka kren ba ka root ka ong yang Naomi pito balay ka bot ka ong ini ktien ka ong u play jong pa unde play jong balay ka ong kum ta fito ka root kani ka root ka de ka ban Moab ka de ka bam te play ka jing shisha ndre hapten jong gitu ka jing ki ba kila do no ka lop yo lok hadien ba ka Naomi kala do no ki khon ba kala do no yo Elimelech ka root kala observe kala petho ye ga ne ka kurim ka yo I ba mal ka sngi ga ne ka brio ka khlem ki jingmot ka shong ba de ka jingai ka bat ba ye ka jingkular ka jotra what you bought ye ka brio ki ba ki jingmot bought ye ka brio ki scam ba to play ki ba lele pedeng ka jingai ki ba wat na ki bakla kim shong sa ka ta ba bakla ki sngo to yo play ba ka root ka yo I yo play ha ga Naomi na vi bot gumi ka leadership fin yo even poilang sa jaka ka baday but vi pulin na ka Bible ka ktien ka jong play ka ang ini ka ktien hadien ba ka ang ublay jong pa ulong ublay jong na sngotanat ba ka Naomi ka ang habakala yo I ba ka la teus kami ka ban late ringkat bat ka kam sim la kren shu ka but bara arngot kila ya late pai sa Bethlehem Berar ngot kini kita dan ke jog vision. Wat you yaad bagi bring bam dan ke jog vision. Wat you shakri yo blay bagi bring dan la ka jong ke jing yo I. Nga khwa fin shakri yo blay ren kat bagi bring dan ke jog ke jing yo I. But ke jing yo I jong kini ki arngot kedai. Bakim yo I kum yo I ko orpa. Kini arngot ki yo I da ke jing yo I ka bakinja blay ke bakinja mensiam. Ki kwa ban yo I ba ba blay kuran ba one pet ye ke Bethlehem. Bangin ne pai shiga jaka ka badano play ban pelingkot igani ka Bible kong nda haba kilet singotanat palat igani ba haba kilet ngakwa nganong ifi shigintin ngan shukran waju kren sniu igibrigo ba ifi waju bo not igibrigo ba pet no kum go orpa kan Naomi ga ong to try unle isen eifa ka bamut kada kir khu igibrigo ba pet no but ka yaat but ka root arngut banwat yo blay ha Bethlehem na pa ya Bethlehem kisnong Bethlehem baro ka way ka priang sngo bahaya ka root pa ka Naomi ki khot ka Naomi indre ka Naomi ka wali khot chu inga Naomi namar ngami ka badap ngawan pai ka batuli but nai khot chu inga ka Naomi ka bamut ka sngo tanat khot no inga da ka mara ka baktang fi wat la da fi ktang ndre haba fi bot ya ka fi sngo ya ka ban let chiga jaka ka bo trau dan ya ka jing ktang on pen kala tiang but nga aingu you play ban de ki pa ya Bethlehem baro arngot ki shong para bam dan lakshu ndre aingu you play ban da ka lenang ka ba ar fi pulin ni ka Bible ktien ka jong play ka ong nda haba ki la pa hang tai ha Bethlehem ha ka we ka sngi ka root ka shong hayeng but ki don kam mani bam but nakita ka daw mdan manu ban trei
kan Naomi ke pa e Rut nganum da pule kan Naomi ke pa e Rut bat ka ong gini da pipule nong baar ka Naomi kala ong udan ukur uba Rispa uba kerteng Boas pitip ke ketien Boas kamot hau ke bor jonga kalong in him is strength Boas kamot ke bor ke jong u kalong hanga Uneu brio de bekrau, ude samla brio beruspa utrai jongki linkau de ubami na yeng bedan buram ude badang sakti ubakoi uba shisha uneu brio de bejanai uneu brio de bepauna ude badang samla but ngani tu ifi udon ke linkau dan ki nong trai but ai ngo you play ba haba gerut ka haba ka Naomi ka ong i gerut ba kan tam kau na linkau jong Boas gerut ka kongo kara la ka shang ka let chi linkau ga jong Boas Bara bagalet nga syukuran lengkot nang ni ndagalet ke kar kau ngani tu ipi aga wega sngi o Boas u yo I na jangai ge rut baga kar kau bat ki tu ki nong tre ki ong ka tai ge rut ka bala I no ye ge Moab bat ka bala yap ulok jong kan re ka ba I yala ge jong ka kia kurim bat ka ba sno aka ka ba bot ye ka kia kurim ka ba tip yo blai bat u Boas u sngo tanat u ai jing maham ni ge nong tre wang hang no snga ba hai ge ni ktin nda haba ka kar kau ka ni rut na ka ni linkha ka jonga o ai ka ni instruction ni no trai wang what let khang ka ai kan kar kat na baman baraga we ka sngi o Boas wang ni kitin wang da pen hap knang khndiat egalinti ai knang ba haba ga rut ka wan ban kar kau kan yo mat ye ki jinkr khu kham kloi lani kan yo priang keu kham kloi bat haka we ka skin da ka ya ka rut ngani thu ifin da ba ka pai ha ga linkha ga jong Boas namar ba ka ko ngu ye ka Naomi ka tip yo play ka pai hang ne bat ka lap haka we ka skin ba nda ka ya tang shika ma khmat ka yo irela dan keu la pa gi bla ha ka khar ka pandab ga sha ka ya se si jam khmat ka lap ka ya se si ja khndiat ka lap ki dan ki jinkr khu bat tang shi phang ka dap ka shang jong ka bat ka let pai ji tang si tang sngi ka Naomi ka klikong balai pawan pai dang kloi manu bai kau pa kong ka tu ha kong kat bang nang ya ngalap kau kla da bret lo pa po ka lenti ba bang khan ngala dap dang kloi nga khwang ani tu fi ka Naomi ka las ngo ho bau trai u yalam ye ka lenti ha ba ka ya ba du play but ka root kam ngo tho ndre ka Naomi ka ngo tho fitim ne ngan pen e fi gum ne la fi mat ban ya ban pai ba du play fi ni u play ju ka khu kan san ne fi un na ka khu u blai un penhap khndiat I jingker khu hang to khndiat un penhap I jingker khu hang to khndiat un penhap I jingker khu hang to khndiat but penyo I kata ka de signal ba pidon hagalenti ke jong blai u blai ju blai sepi shitrok u kau em unum pen pai fi ba pin chulong trai ngene ngeling kha em wala duai gumta u blai u don galenti u penhap khndiat ke jingker khu tang ba ba penhap khndiat fi de vin tep kata ka de signal ba blai u yalam fi haga jaka ka badai balai ga rut ka pai ha ni ga linkha ka yo e ga jinkr khu khndiat ka daw ka dai ba ka nang ban ko ngo e ga leadership ka badai bon e ga banga hikai what do I ba pinong try nga kwa nga ne kendo ba gibriu gi badai nga kwa try ba nga yo e ga jingi kai na gibriu gi bala khamya ga jingem kin mau ga Naomi ga ya de gi bonsnap ka lai kendo ga jing thang ka lai kendo ga jing andre ga sngot ho e ga jing lam jong blai but minta ha ba ga Naomi ka ai ye ga jing ai jing mot ye ga rut ka khlempen la ka khlemle stan ka la bot back but ka pai se ga jaka jong ga jing khu but na ka pai hang ne ga we ga sngi ngani thu efi u Boas u khat eka ba din ba gi kran ngani thu efi snap ngan pule fi naga ktien ga jong try snap ga ktien ga jong blai ka ong ne de pi pule ngan pule naga khat ka ba naga leno ka ba ar naga khat ka ba ar phang ong ka Naomi ga le thu ala ga persa kurim to unlong bala ker khu no try ubam shim la wai no e ga jing la isna e ga ba em ga ba yapru ka Naomi ga la ong ru ka tau briu long kur hajan yangi ubadan hok ya ga ban sius pa na ga benta jangi Teka rut kanong Moab kalaong ulaong ruhanga singa ba gini karut kanong Moab kalaong ulaong ruhanga pan salem begini ki samla shinrang jonga tanda kila pendap ige jingot jonga baro u Boas fi the singa ba gini u Boas ni uong ige rut uong kumni pan salem begini ki samla shinrang dapat baita ikitin uong ki samla shinrang uong pan salem begini ki samla shinrang jonga tanda kila pendap ige jingot jonga baro
ka Ruth ka yithui ka Naomi ka tien ka jong Boaz bawang ka Ruth pansa bat kini samla shin rang hado ban dep ka jingot fi yo ka Naomi ka sngo tho yo blay u Boaz ang ni utes ka Naomi u Boaz ang ni utes ka Ruth ban pet kum nu ka long habawang shong bat ki samla shin rang kadai ka tes u Boaz u tes ka jinglong jong ka Ruth but nda haba ka Ruth kala yitho shaga Naomi wat la da kam shimtip nda ka Naomi kala sngo tho fin lap ba ka ta ka bedon kam la da fiat be ka priu ki bala tip yo play ka Naomi ka ong kum no pitip ka Ruth ka khlem ong kum ong u Boaz ka ong kum ni ka Naomi kala ong ka Ruth ka persakurim jong ka ko khon ka long ka ba ken ya pha ban let lam bat ki samla kan thai wat let shong bat ki samla shin rang let chaga jakabadan ki samla kan thai jong bat bagita ki ni kendo bat pha ha ka wei ka lingkha kum ta kala bot bagita ki samla kan thai jong Boaz ya ka ban tama do bala wai no ka ayom ot ko bali bat ka ayom ot ko ba kala shong ru ba ka kiao kuri pipuli na ni ka Bible ktien ka jong play ka ong ha ba ka dan ka na ka Ruth ka tes ka Boaz ong shong ba ki samla shin rang ai ngo yo blay ba Naomi ka sngato ba kanum enjoy ba ki samla shin rang ndrei ka Naomi ka ong panum bit banet ba ki samla shin rang panet ba ki samla kan thai bat ka shong ba ki samla kan thai hadu ma dep ka ayom singap ngan puli fi na ka Bible ngan pen i fi kana manum slam kani ka tes ndrei ka job i ka tes i ka jingpen shoy ka Ruth ka job balai namar baka kongo iya ka jing a jing mot jong ka Naomi but pipuli ang ni nda ba kila nda ka wai ka sngi lanong ka balai de pipuli ngan chipuli na ka khot ka ba shipau khana manum slam uti ula ang ko khon to long mapha ka bala krkhu no trai namar phalapen I khambon ka jingla sbon ha ka ba kot banya ha ka ba ningkong na ba pham shim la lek bat ki samla shin rang ki ba duk limne ki ba real spa u Boaz u yaro ya ka Ruth balay u yaro wang ka jingle ba jong pha ka ningkong ka khamla ka ni ka ba khat du nama nga pha ya pha ga tes fa nga bu pha ga jaka jong ka tes bangan pet kum no phale aba phayo ban shong ki samla shin rang shibon hendrei haba ka yo ki instruction na ka Naomi ka khlemle chi ki samla shin rang ka shong ki samla kan thai bat ka ni ka la pani ba ka Ruth ka yo ki jinglong ka ba ga nam ba na Boaz but Boaz so ang ni ki tien wang na mar ba phala pani khambon ki jingle subon ha ka ba kut ban ki ba ningkong na ba pham shim la be na ki samla shin rang ki ba duk lim ni ki ba riu spa but day na ka daw wang wat shep tiang ya ka baro ya ka ba phala ngan le ken ya pha na ba shnong ki brio jonga baro ka tip ba long ka brio ka babaha nga khwang anong ifi ya bat ki brio ki ba snot ho yo blay yang hapdeng to ka jing ba ki brio ki ba tip yo blay what late bel ka majority what late ba ki brio ki ba ya shong shit ba shi ya kum to ba shi pet ki jing ja ba shi kren klumar nga khwa fin yang ba ki brio ki ba snot ho yo blay fi yo iga Ruth ang ne ka dai ka bala yap lok ka dai ka nong way kadai ka nong way ka bom dan ru em henrei u Boaz sa ka way ka sngi u brio ba kraw u brio ba ruspa u badai ban yo da ka brio ka badang sati ka brio ka badai ka jiu ka ba nganong no ka ni kadai ka ba mi na ka yeng ka pateng ka ba don buram na mama u dei ba don buram henrei ai ngu yu blai ba Boaz ha ka way ka sngi nga sngot nat ba Boaz nga ba u Boaz u le ka way ka kam ngani tu ifi u khot iki kur jong u baro ulum baru ang nga kwa bangini pet manu bala ban sius pa na udan ukur ba jan jong u bala ban sius pa ai garut ndrai nda ba umut ban sius pa u Boaz uang yo ni ukur ba jan jong u uang la da sius pa ai garut men hap sius pa yo ba tengah jong ka bala yap yo pa jong thau jong ka bala yap ba men hap sius pa ai ba yap baro u ni ukur ba jan uang ngam kwa ngan pin sniu la di da ka bangale sius pa ai ba yap ngam la ngan sius pa ai ka but ngan ai no ya me la da me kwa sius pa ikan ngam la sius pa itu gibi yap ai ngo you blay penlong you Boaz bahadien bamdan batre ban sius pa ai Ruth u Boaz ula shim ya ban sius pa de dor gebrem na ka ban Ruth bakan long ke tengah ke jong Boaz fi nga khwa na fi waju kirki la fi kwa ban pai shi ke jaka jong ke jingir khu na ke jaka jong ke jingir dit bot ye ni ke nong rem baka Naomi bat ka Ruth kila pen I ye ki nong rem ki badai
ngam don por ngan pen I kham slam vi Henry ka ega bang kwak ngan kren fi ngan khlim mat kadai bakarut kala bot ega naumi bat kala ya apneng ju jing Henry ki ne bro ngot ki bot ega jaka ka badon play bat ki sngout tho yo play nga ai ngo you play bagarut wala kay kendo I jing pen shoy Henry na mal bagadon apneng jaka ka babiang kala light ni jing pen shoy fi yo I kay ka jing mi nang ne kadai bau bawas ushim no eka kum ke tengah ke jango ulai tho shong kurem bat ka bat hadin nang ta ndaw lay tho shong kurem bat ka ngani tho fi ka bible ke kren shai ba u bawas ula ye garut hadu kata bat ngani tho fi ula long tengah badon buram jongka nga khwa nganong fi ngani por khindiat nam tagi khna samla what you krike ila de ban shimega rai ya ka ban let chi briu ki pam tip you play what you yat kum to chu ngan let ngan pai shato ngan le kum ta de gilen ti jong prthai but bisa duai bo play pen wan do kita wali le kum ta nga khwa nganong fi ilo di ke para khat yat ba do play bot ki briu ki tip you play wala krike la do play ula ban ai yo boas na ka ban ta root ka pam tip ma ban ka bala yap lok ka ba de nong way la do dang la ban ai yo briu dan buram tam hapo ri Israel ha Bethlehem balay blay unum laban pen biang ni firu ha biyat beru try ha ga jinge dei bak shong kha shong man la chai jisngi ka ta ga dei nga khwangan kran na kam ta jong fi na ga ta ga nga khwangan ong fi nga ai ngo yu blay nga ai kertangi ne na ka jingkor dit na ga jaka ka ba kordit kila poi shiga jaka jong ka jingkor khu shangan ong oi gtien na ga jing yap lok na ga jaka jong ka jing long nong way ka bam day hok satya man long trash nong ne kadega widow kadega bala yap lok and then naman baka buot ya ka na umi ka brigo batip yo play singa bangan ong ifigene naka jaka ka baka long marway kala long ka try jong kadega lingka bro way fimtip bo play ulaban penkala kum tai ka jing jingi baladangi bot yang ni ka lenti ka baka naumi ka le ka baka root ka le finyo I uplay ulaban penkelan re sibon ngi long kum ka orpa ngi shakri uplay tang mangi bot yang ka baka jado ngi shakri uplay ngi petang na ka perspektif ka baka japper taken jado but finyo I ka orpa ka klemmi kerteng ka klem dan yesu andre ka root but ka naumi ki don ha ni ka kerteng but nakani ngan pen I fi ni ka por tang kat tu ka ni por adien pi pule ni ka bible tang khindiat snam hadien ba boas Sngapa hadien ba boas u shong bat ni garut ngani to ifi sngapa ka bible kong hagawe sngiu blay la bless ki bagila yo way kon shinrang Katien ke jong blay kong na lenong ko besaw jong ke kitab root de pipule ng de khat ke bekhat lai kong kum tau boas ula shim ya ga root bat ka lalong ke tengah jong bat bula let chepo shaka utrai ula ai kai ka bagan pun khon bat kala kha khon shinrang bat kita kilalong bat kita ki kentai kilay ong ha naumi to long balakir khu utrai upam shamla ino epa ha ni gisngi klem ukur bejan bat uba ai ke kerteng jong u kan long ke bedan nam ha Israel ki brio baro ki khat ya naumi menta kabalakir khu ke jong utrai Bau blay udang ai khon pat ia kene gerut bat kayo yu khon na ubrio ubedan buram bat ngekhwang anong ifi ngani kapor ka bible kong ngap ha unlong hapa unong pentmai ke jingem unong sumar ke jinglong temen jong pa namar kene ke persa kurem jong pa ka ba ye ye pa ka balong ru kham ba ye pa ban ye nyongot ki khon chinrang bala kha khoni u kan naumi ta kala shimi ta khna bat kala kdup ia la shadam bat kala long kanong ri khoni u te kita ki parmar jan kan thai jongka kala kerteng u ki dong la kha khon chinrang ha naumi bat kala kerteng u obet te ulalong ukpa jong jese uba ukpa jong David ngakhwang anong ifi ga por kanige de mga khwang anong ifi kanige de jo ktien ga mga sai skeltenan bau blay ula ya ga ban penlong nagi bala yaplok nagi tagi bala bakla rai nagi tagi bala shong marway ga jaka ga badam tang ga yap nagi tagi brio ki bala don ga jaka ga baktang haba kinut ban kongo yo blay bala kinut ban ya ga lenti ga jong blay u blay ula ban ra ga jaka jong jingkor det shaga jaka jong jingkor khu katagen ke dei khubor
Kabang kwangan ong ifi ti kwane manyo I bo blay un ra ifi nakatu ko jaka ka bafi babi nakatu ko jaka ka bafi mdanat nakatu ko jaka ka bafi kortet nakatu ko jaka ka bafi shu imsa haka jing du jingkerman bara ka ko jing kutla jong jingem bafin pai shi jaka jong jingker khu bot igene ka bang kren man tagi singi wat ken ria na gi brege betep yo blay ngakwangan pen ifi longkum ga naumi wat up den jong jing e kala bats kame ga jing ai bara ba ka yos ngau ka bot ye ka sur ga jong try haba ka yos ngau what you bot ye brio what you bot ye ni ka tai and they bot ye try but ga naumi kala bot you try but ga root kala bot ye ka brio ba tip you try but bara argon kila pai shi ga jaka jong ka jingker khu haka ba ki yo I ba ka pateng jong ki kada ga badan buram tama Israel namar u obet ulapen ka yo Jesse but u Jesse ulapen ka yo David agado but hitep ye gani nong rem ka pateng ka badan buram ba u Jisu khat yo u khon jo David but nagani ka long yeng nagani ka balang ka widow nagani ka yeng ka bala yaplok nagani ka brio ka bala pet no na Moab but ka bala wan biang she Bethlehem umi utrai jingi hagado but ulong utrai uba wanra ye ka buram ye ka perthai bara ka wede ka jingyap ka jo but nga kwang anong if mi nag sngi snap bahai gani ka tien shobangan pinkod what Jushimrai, what Jule Klumar, what the Fila Baklaru, what the Ki Jingmut, Yang Jot, the Fidan Jingpang, a Yang Jofi, what Jushimrai Klumar, net bed to play with polite if he let a few snow no try. The Fidan the Jinkordet, young but to play a Bakum par, but have a few snow in a cran. I can nigga longer surge on try if he. But at a filongum now me, filongum garut. I can nigga longer surge on try among a cran if he. Bafinum ki jingmat and they bafin yat be chakmat ban boat ye sur ka jong play kini ha ni ga por kim dan ne men sim khoy and they can now make a boat ye sur ka ba yos no ha Bethlehem chpang play nga ma fi men tangi dan ne men sim khoy ngi don gi jing hi kai ne ka tien ka jong play ka ba don kam bala da fi kwa ban poi na ka jingkor dit shi ka jingkor khu fi kwa fin yo I baga future jong fi la ne ga ban sawan jong fi kan dai ga badan buram ngakwa bafin buat ye ga Naomi but ye ga ne ga Ruth ki bala pen I ye ga jinglong jing em ka balong ka jing men toy ka ba kraw ye ga jing identity shwai ga bangan pen kot ngan ong biang what ju babisa waju shong ga tu ka jing bakla baro ba bakla baro udan brio mjudan brio ba baitlot barang ni bakla Hendai ladaf yang jat ban ya chikmat ban ki brio ki betip yo play ban bot bet yo play ki jingam u play yo la ban penkala ye fi na ka jing kordit sega jaka jong ka jingker khu nganget fila yo jingker khu lo bagani ki jingi kai menta ka sngi ngan duai ngadak nget bo play un change ye ki jing em jong fi mlai lai de u play la bet ngayo I play la I ka jing em jonga naga jaka ka bangala du jinkerman ublay penlongi nga kumne ngayo isipon ki brio pa ri ka banga shakri kumno ba ki brio ki de ki bala baklalot ndrei habaki wan pai jo blay penlong piang fimi yu khon sarong auria ula bakla ula pensarwakai ula deple bakla ula pai ka kordit ndrei habo wan pai biang so blay ngani thu ifi udang yo biang ki jinker ku ba dai nak ta daw ta gisngi ngakwa ngan ong ifi yang bat unu try what can ria apdeng juga jing what apdeng jong ne ke khlam ko bajakan ne what ki jingmat what long panic what ju ki jingmat yang bat beru play what let le ke eru snap back up you ko por ko jong play pin sa yo you play un yalam fi shaga jaka jong ke jing pernah jong ke buram ko jong play bagani ke virus ke bajakan ne kan sange no but pin yo I ke jing pernah jong ke buram ko jong try si na ke ri ke jingi but ye ke jing im jong fi on nang la ye ke ban penan kam ba pin poi shi ke buram ke ban sawan but ngada nget u play un ker khui film ni ke kubar ngan pen kut no akani ke por but ngakwa bangan khot fi show try mi ta sngi yang jot ken ter akani ke por mi no na ke tu ke Moab jong ke jing pet sai ke ba yap I no I ke tu bar khot ke bam dan jing men toy let shi ke jaka ke bo play khot fi but ngam ta ke sngi ong ngan khot kum ke na umi ali
long kum garut mi no what it snap yiki or pa jung ka jing em boat kum garut yat bat ublay yat lang bat nga ngin duai ka ni ka por na ka ni ka tin ka jong play ngan duai fi ha ka ni ka clip man bo blay ni lam fi la fi kwa ni ka jing duai nga kwa ba pin ong try kta i ka do no chunga pin phai biang nga ngan i ka ni baro ka bangala baklang ni a chikman ublay un kur khu fi to ni duai ku try ka ni ka por play kat bangang yang nang ni nga ai ngu eme bang yo ban kren ni ka tin ka jame nga da sngo thok in try ba ka dan ka bor ka dan ka jing shai ka dan ka jing pen sle nga sngo buram ba min sim jame wa ai ni ka tin a play nga da nget ko pa ba ki ni ka brio ki ba dan ka jaka ka ba bakla ki ba dan ka jaka jong ka jing bam tip shu shai kin le ka jing du jing kerman ka kta iki ka jing kut lat kin try sudaka cha ba pai but a play jonga ki don hang ni ko pa ki ba jaw mat ki ba pat do not ki ba ka yeng jong ki ka pat ka pra ki ba mla chu ban penia la ka yeng ka sam ki ba kat cha ba pai ka de ka ba do jing kerman ka ba yap sudah ka try ndre a play ngala kren ko pa ba mela men pen kala ye ka root ye ka naomi na ka jaka jong ka jing kordet she ka jaka jong ka jing khu try nga kerpat ba a play ha ba ki bot ye ka nong rim ka ba ngala kren try men ya lam ki ba kin pai show boas ba kin pai she ka link ha jong ka jing khu ba kin pai she Bethlehem ka yeng jong ka jing khu ba kin yo biang ka pateng ka ba don buram ken try nadu menta gisni try nga tuai ker pang na ka menta gitu a play it ki bam dan khon nan kti ki ba dan kam lagi khon ki kti try nga sngo tho ba me pen pau ka ta nga tuai na ka menta gitu try ki bam yo khon yo kti nga tuai menta gisni a play it jonga ken yo khon na ka jing em jonki kan dan ka fruitfulness kin roi kin safe so nga pe i ka tu ka jing bam roi baro ngan yo i ka jing roi ha ka jing em jonki ha ba ki not ban bot yeme ban ko ngo i ki nong rem ka ktien ka jame trying at the duai ba men ka khu i ki ka jing ka jing kya men ka khu i ki a pdang jong ni ka jing e kat ne men pelong ki ba kin scam ba kin pai she ka thong jong ka jing trying ai ngo yeme ba ba nga duai nga yo snow i ka bor jame bat nga da nget kin try ba kin ki brio baro kin ya chikman bat kin mi no na ka jaka jong ka jing kordet kin pai shiga jaka chung ka chingkar khu trying I lot shemega buram kerteng ga tong chi sungi tuai amen to blain kar khu ifia ni ga po ngada nget bo blain na do man ta sngi un weng no ifin to ka jaka chung ka chingkar det un ra ifi shiga chingkar khu na kwa fin subscribe igani ga channel let af pat you subscribe but pet ye ka ngi palat ye ka malaka sunday blain kar khu ifi ko bless you ngai kat tu fly yo mat shibon ki jing kerku ha ka jing im jong fi lemban ka khubor na shikri try bala ai ha ka klemat ngai kelong ka khubor ka khrau hadu kata kata ya ka jing im ka jong a jong fi wai pi wai na kwa fi la fi pentrai kam ye ka khtin ka jong blai ka long ka jing kerku ka jing im ka jong fi ka long ka jing mentoi ka jing im ka jong fi habing im ha ki por ki ba menta ngskwa ba nong ro fi nang ne la da don na pleng jong fi pi kwa ya ka nong ka jing doi na ka jing slok na ka khtin ka jong blai flaban phone ni number kibla ai ke screen ki jong fi te tat adu mai syambiang wai pat ke por boleh ke jing sumar kat lam fi